Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U kyrtong ka seng KHNAM na Mawkhar Pynthorumkhrah constituency, u Bah Raymond Basaiawmoit, u la sdang ïa ka jingïalap election MDC na ka shnong Lumshyiap mynha ka 11 tarik u Rymphang. Ka mat jong ka jingïalap election ka dei kum u briew u Hynñiewtrep, kim dei ban kheiñ sting ïa ka ïap ka im ki jaitbynriew, ïoh duh noh ka long trai kum ki trai muluk. U Bah Raymond Basaiawmoit u bynrap kaei kaba jia ha kine ki sngi. Ka jingïadei, ka jingïathied jaka ka long ka bym bit bym biang namar dang don kiba leh benami ban ïoh pynrung khlieh kiwei ki jaitbynriew. Ka bor iktiar jong ki rangbah shnong ym pat skhem, wat ka sorkar kam burom ïa ki nongsynshar, ka dang pynïap nia ïa ki aiñ. Ma ka ruh ka kwah ban shna ïing ban ai noh sha ki khun ruh ka khlem ïoh shuh. Te kum kane husiar, ko para doh para snam, wat la lut tang ïa kaei kaba phi ïoh. Namar lada phi ai ïa u doh u snam ïa kato kaba wai, ma ka ruh ka kwah ban shna ïing ban ai noh sha ki khun ruh ka khlem ïoh shuh. Te kum kane husiar, ko para doh para snam, wat la lut tang ïa kaei kaba phi ïoh. Namar lada phi ai ïa u doh u snam ïa kato kaba wai ïing jong phi, phi ïoh tang khyndiat ka pisa. Lada phi ai ïa uta u bar jylla u dkhar poi, phin ïoh ka pisa kaba bun. Husiar, wat la lut. Ka long ka jingtim ïa phi bad ïa ka pateng jong phi kumto. Kaba dang dep jia ha Dongmynsong, kane ruh u la leit sha court haduh ba uto u trai jong kato ka ïing um ïoh shuh tang kaba ïing, u hap shim na court. Kaba u mut ban shim ha ka dor 10,000, un hap shim tang ka dor kaba 1500 tyngka. Kane ka dei ka jingkhlem da bishar, khlem da pyrkhat ïa kaei tang ba phin myntoi shimet. Husiar. Kane ruh nga kyrpad ïa ki dorbar shnong bad kumjuh wat i ba i rangbah shnong ba don lang ne ruh kumjuh ba in ym ai NOC kulmar ïa kino kino ki jaitbynriew. Namar kan ktah ïa u doh snam la jong. Bad nga pynskhem hangne ruh, ko ki paid Khasi jong Hynñiewtrep, trei shitom. Lada phim ïoh ïa ka kam ka jam jong phi ha ki ophis sorkar lane ha kino kino ki kam kaba phi thmu ban leh, trei shitom. Ka khnam kan don ryngkat, ka khnam kan don haduh kaban wanrah ruh ban pyntbit ïa ki jaitbynriew la jong khamtam ki bym nang ban leh ïa ka business, ki bym nang ban trei ki kam ki jam ki jong ki. Nangne shakhmat ka khnam kan don bynta. Shem ïa kane ka lad ka kabu. Lada phi bakla nangne, kynmaw ba ka lawei ka long kaba dum. Ngan pynbor ïa phi ha kaba dei ka jingïadei, ka jingïathied jaka, ka jingmih jong ki trai shnong na sor Shillong ban die ïa ki jaka ki puta ki jong ki ban leit thied sha nongkyndong. Kane ruh ngan ai ka warning ïa phi. Lada u jaitbynriew la jong un hap ban leit thied jaka puta sha nongkyndong, ka long kaba ma ïa ka jaitbynriew. Kin sa wan da kiwei ki jaitbynriew, ki Khasi khamtam jong ngi, ngi long kiba kham duna bha ha ka ïoh ka kot. Kin sa shim ha ka kyrteng Benami. Kin sa pynïaid ha ka business jong ki. Kin sa pynïaid ïa kita ki ïing jong ki. Kaba nga la dep ïohi kaba dang shu jia kine ki sngi ba mynta ruh. Husiar, wat la lut tang ïa kaei kaba phi ïohi mynta. Klet noh, ïeh noh ïa kaei kaei kaba la lut. Kylla kaba mut ïeng skhem ha la ka nongrim. Trei shitom ïa kano kano ka kam kaba phi don. U Blei un don ryngkat bad phi. Ko jaitbynriew, u Hynñiewtrep, nangne shakhmat ka khnam, lada ngi jop ne ngim jop, ngin pynthikna ba ngin ïakhun doh ïap haduh ngin pynlah ïa ka jaitbynriew ba kan im sa shisien pat. Bad mynta ka sngi nga kyrpad rit ha khmat jong phi ba ha ka 21 tarik, haba phi leit ban shon ïa ka vote kaba la pynkhamti ha phi, jied ïa ki nongïalam kiba i thikna, wat jied shongshit. Ngan ai por, lada phi jied shongshit, tang 5 snem wat babe, tang 5 snem lah ban kylla khongpong ka synshar khadar.